Te parlok saya sempat akan ke video ngan ai ki jiban tiap na ki kam belap lai da ka North Eastern Council NEC Shillong na menta ki post jong ki stenographer na menta ka grad kaba R. Bat sampai ya kene ke video hadu banda kod ba penio ya ki detail ba kampanya. Te parlok berkat na ila ya kene ke video bat pen share saki parlok ki jong pi bat kum juro ban subscribe ya kene ka channel. Ka North Eastern Council Secretariat ka Court Application EP na bentai kini ki post jong ki stenographer na bentai ka grade ka bahar bat cluster ban submit ya ki application form ke jong pi kadai hadu ka shitrik u February arajar arpsau te na bentai kini ki post jong ki stenographer na bentai ka grade ka bahar ki nombor ki post ki belaj ki don hadu katsan post bat ha karta ka fill up na apply kadai ha karta ka bahar pho hadu san pendusnyam karta bat ha ka jinsiu ka ba kena hajar lai spa hadu lai sawajar praspa aka shibnai bat namanta ka job location kadai ha Meghalaya Shillong bat namanta ka keran pule kat kum kane ka North Eastern Council official notification kim ya ka keran pule namanta kini ki post jong ki stenographer ki shim ya kitu ki bela pendap ya ka bachelor ane graduate kano ke stream na kano ke recognized university but kum juru pidei bandon ya ka computer knowledge but namanta ka application fees nil omdan but namanta ka selection process ka dealing ba ka interview te kumno fill up na apply namanta ka NEC Shillong requirement ada repsau namanta kini ki post jong ki stenographer namanta ka grade ka ba R te parlok lada pidon kamon bat ka keran pule fill up na apply offline lengba ka prescribe application form bat pihak ban submit lengba ki relevant dokumen syaka director admin te parlok hakane ka video tang kini jiben tiap bat lada pidon keno kepat ka ba phim pat sai ba sngau ba ban komen hakane ka video kublishibon.